Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh mynta nga wanrah sha phi ban pyntip sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha kaba best bha bad kaba hit bha, kaba dei mynta ka taïew hi sngi Saitjaiñ, kaba dei 15 tarik bnai ba 6, 2024 hapoh Nongkasen. Kane ka jingkup khwai dohkha ka long kaba biang bha namar jong phi ki paralok rawan kiba don sha ka thaiñ West Khasi Hills District bad Eastern West Khasi Hills District. Lane kino kino ki paralok kiba don ha kawei ka district ruh phi lah ban wan shim bynta ha kane ka jingkup khwai dohkha hapoh Nongkasen. Namar ba kane ka jingkup khwai dohkha ka long kaba biang bha. Ki prize ki don haduh 10 tylli ki lak, khamtam kaba nyngkong lei phin ïoh haduh 5 lak. Hynrei ka dor tiket ka long tang 1600 tyngka shi tiket. Te to ngin ïa sngap ba ngan pyntip sha phi ïa kane ka jingkup khwai dohkha kaba hit bha hapoh Nongkasen, Eastern West Khasi Hills District. Te ka jingkup khwai dohkha ba yn pynïaid i Bah B Kharsyntiew, W Marngar, R Syiemlieh, Bah D Thongni ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei hapoh Nongkasen, pung jong i Bah Thon. Lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ, ka pung ka don harud surok bah. Te yn pynkhwai baroh ar tylli ki pung kiba heh bad kiba itynnad bha. Te ka tarik kan dei ha ka 15 tarik bnai ba 6, 2024, bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ki prize lane ki jingaithuhbha ki long kumne. To ngin ïathuh shuwa ïa ka bai tiket lane ka bai rung. Ka bai tiket ka long 1600 tyngka shi tiket, shi ryngwiang uwei u khwai, shi ryngwiang uwei u khwai, ka mut 1600 tyngka shi tiket. Te ka dor lane ka prize ha kane ka competition ka long kaba hit bad kaba sngewtynnat bha. To ngin ïa sngap, kaba nyngkong phin ïoh haduh 5 lak tyngka, kaba ar 2 lak tyngka, kaba lai haduh kaba 10 phin ïoh 1 lak 1 lak tyngka. Ka mut ki 1 lak ki don haduh phra tylli ki 1 lak, mut phra tylli ki 1 lak, bad kaba nyngkong bad kaba ar ka long bapher bha. Bad kaba nyngkong phin ïoh 5 lak, kaba ar 2 lak. Kaba 11 30,000 tyngka, kaba 12 10,000 tyngka, bad ka don ruh consolation prize haduh 30 tylli mar 5,000 tyngka. Te ki prize ki long kiba biang bha, katkum ka dor tiket ka long 1600 tyngka, hynrei phin ïoh haduh 5 lak tyngka kaba nyngkong. Te naduh ka 14 tarik bnai ba 6, 2024, ha ka por 2:30 nohphai sngi phin buh jaka da u dieng lane siej. Te hadien kata 3 baje yn die tiket. Te nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai biang haduh 6 kwintal tam ha ka 8 tarik bnai ba 6, 2024, mar syn dep ka jingïakob khwai. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te ha katei ka sngi ka don ruh ka lucky draw kaba hit bha, kaba nyngkong phin ïoh da ka Alto Standard barim lane ka pisa 1 lak tyngka. Kaba ar phin ïoh 20,000 ka pisa, kaba lai 10,000 ka pisa. Bad ka por ïalehkai ïa kane ka lucky draw kan dei ha ka por 2 baje nohphai sngi. Te ka dor tiket jong kane ka lucky draw ka long tang 200 tyngka shi tiket. Lada phi thied 500 tyngka phin ïoh lai tylli ki tiket. Ka mut ka lucky draw ka long kaba biang bha namar jong phi ban shim bynta ha katei ka sngi ha Nongkasen kaba dei 15 tarik. Te shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha, ka jingïakob khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Te paralok rawan, nga ïa wad ïa phi baroh ban leit shim bynta sha kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Nongkasen ha ka sngi Saitjaiñ mynta ka taïew hi ka 5 tarik. Namar ka bai rung ka long tang 1600, hynrei phin ïoh ïa ki lak haduh 10 tylli ki lak. Khamtam kaba nyngkong lei phin ïoh haduh 5 lak tyngka. Te ka long kaba biang bha namar jong phi ki paralok rawan ban leit sha kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Nongkasen. Te sa leit noh naduh ka 14 tarik ban leit buh jaka khnang ba phin ïoh ki jaka kiba biang. Hynrei kito kibym lah ruh wan beit ha ka 15 tarik hashwa ka 9 baje, namar ka por sdang ka long 9 baje. Te sa wan ha katei ka sngi. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi hapoh Nongkasen.